Aga jingle kai ICC Cricket World Cup haprenga England Persia ika Sri Lanka. Aba pai shikane ga jingle kai ka ladu jong snem arhajar khat khandai ka England kalamat biang ya ga namrem hakamat ka Sri Lanka da pra wicket. Baleng ba ga namrem ka England ka don haga kerdan ka ba ar natrai jong ga mit ya khen point bat la pelong ru ka ba ka don jing bani rung shaga top 4. Kat ba ka Sri Lanka leng ba ga jing job kala kiu shaga kerdan ka basan hakamit ya khen point. Aga jingle kai Europa haprenga Olympiacos Persia ika West Ham. Aba pai shikane ga jingle kai ka Olympiacos kala Korea ka nam job halaying hadin magalala ban pelim ya ka West Ham da ar lakaway. Ya gini gi ar gol jong ka Olympiacos la yo ban tap daw for Tunis haga minit ka ba live peulai bad urodine haswa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba South Pusan plus away. Bad ya ga shigol jong ka West Ham la yo ban tap haswa ban kot ka jingle kai Lengbao Lucas kata haga minit ka ba prap nyaw. Haga jingle kai ka bahaba haga group C haprenga Eris Limassol Persia ika Real Betis. Haba pai shikane ka jingle kai ka Real Betis kalamat ika nam job syabar nalaying hadin magalala abat pelim dai Waylanot. Bad ya gani ka shigol jong Real Betis layo ban tap haga minit ka bah nyau peusan Lengbao Perez. Haga jingle kai ka bahaba haga group B haprenga Brighton Persia ika Ajax. Aba pai shikane ka jingle kai ka Brighton kala job da ar lanot. Badia gini ke ar gol jong ka Brighton layo ban tap daw Pedro haga minit ka ba Sao peu ar wadu Fati haga minit ka ba San peu lai. Haga jingle kai ka ba haba ka group E hapring ka Liverpool Persia ika Toulouse. Haba pai shikane ka jingle kai ka Liverpool kala la ban limsok halaying Persia ika Toulouse da San lakaway. Haga jingle kai ka bahaba haga group G hapring ka Roma Persia ika Slavia Praha. Haga ka jingle kai ka Roma kala Korea ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Slavia Praha da ar lanat. Ya gini ki ar gol jong ka Roma layo ban tap daw Edordo tang hapo 10 minit kata hagi Sao Peusan second. Bad ya ka gol ka ba ar layo ban tap daw Lukaku haga minit ka ba khat nyaw. Haga jingle kai Saudi Pro League haprenga Kenhun u Benzema ka Al Ittihad Persia ika Al Hazm. Aba pai shikane ka jingle kai baro artli ki Kenhun ki khai da mar argol. Yagi argol jong ka Al Ittihad layo ban tap da Benzema haga minit ka ba ar peway badu Kadesh haga minit ka ba pra peway. Bad yagi argol jong ka Al Hazm layo ban tap haga minit ka ban riu pewlai bad haga minit ka ba pra penriu. Haga jingle kai Indian Super League haprenga North East United Persia ika Jamshedpur. Aba pai shikane ka jingle kai ka Jamshedpur kalayo ya ka penalti tang haga minit ka bakhat pra. Bad ya ka penalti la kanjat daw Chukwu. Henry goalkeeper ka North East United ulala ban telakam ya ka penalti Henry Daling ba ka return ball u Chukwu layo ban tap ya ka goal ka baningkong naga banta ka Jamshedpur kata haga minit ka bakhat khandai. Badai lebag rega shigol ka Jamshedpur kala tam haga kela step dai Waylanot. Haga kela mit ka jingle kai ka long Maria khai haga babaro artli ki Kenhun ki klemla bat ki jar hadu bukot ka khandai peu minit. Badai haga additional minute kata haga minit ka khandai peu plus Sao ka North East United layo ban tap ya ka gol pedia khai Lengbao Michael Sabako breu defender jong ka North East United nagari Spain. Pada haswa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka khandai peu plus khandai ka North East United ka layo ban tap ya ka gol pen job Lengba ka penalti. Bad ya ka penalti la kanjat do Ibson Melo ubadai player nagari Brazil. Bad dai lema ka gol ka North East United klempoi perkhat kala Korea ka nam job haga ka jingle kai bad kumjuru kala kiu shaga kerdan ka balai haga mi ya khen point haga bagala la bad pelim ya ka Jamshedpur ta ar la kawai.